Toh hagani ke por ngan peteng biang gani ke jing hikai. Kabanga ai kerteng kumno la ithu Iangi. Larangan syukran bet da kawai ke kentian. Ngakren ya ka identity ke jengi kabangi don kum ki banget. Kedur ke bapau ke jengi ha ka bakenjaman sim. Ngidon kedur ke dak ke basyabar ke bapau ke ba ublay ula penkup away po way banget. But aga perthei ka bakenjaman sim. Kadan ka jing yo ya ki banget da kawipat ka rukom yo hagani ka perthei ka bapau ka bangidon kidan shibon ki rukom pen nrei aga perthei ka bakenjaman sim kidan tanggine ki bangan sa pen shushu ipi naga ketin ka jomplay ngalakren ni gani managani ka isu ka baladep le si managani ka sing Friday nga klemla ban penmi namar kadan ka program kabangamla ban kiar tenga kwa ro ba mendagisngian beteng biang igane kaba ngakwa ba pindishai ba kajing Ithuh ya kajing jongi kum gibangai kadai kabangiru ngide ban snotho wat lada ngimyo nrai ngide ban snotho bangidan kane ka identity hagajing kajingi ka pamala kapor fi de fi pet ba ngaladep kren igane ba yeshim igane na ka gospel map ingane ki kam ki apostle nang bakhat kandai ngalapan fina do khat bakhat way kumno ba kituki ba backsoy ki khonjong skeba ki be le ban backsoy bat abaki le be giksoy ka u mensim baman na po jong tu brio uang ya kini ki brio uang ngan pulil nang bakhat khandai kam apostol na ka khat ka bakhat san ka angkumne utau mensim baman ula yathu ba ula angaki Yau jisu nga Ithuh, yau Paul nga Ithuh, hari pipilong ki ay. Fikataka day ka ba nga kwa ba nga na pen-i siya nga nga por ba. Kanan ka jing Ithuh, ha ka perthay ka ba kanjaman sim. Ki min sim baman na ba ki pet, ya ki banget, ya ki priyo ki Ithuh. Ki day ki ba kumno, ki dan ka ay ka ba ki dan na ka jing jong ki ka ba kanjaman sim, ya ka ba kimnot, bat ya ka ba kinot. Tengah kwa ba nga ni pet, biang mantagas ngikat tuat ni nga jing ikay. But kadon kam ngan repeat biang ini ketin ka mga ong kadon kam hadu kata-kata. Yang i kum gibanget bangi day ya kaban tip ya ladi kadur ayungi don. Siya ka pertay ka bagan jaman sim. Ka identity ka jingi. Hagani ka pertay ka bapaw ngi Ithuh ya gibriyo daki jan ki bagipong daki rukom riam jongki. Dapi pet baha, dapi leja hospital, pila ban Ithuh yaw doktor, pila pin Ithuh ya nurse, pila pin Ithuh ya ki bagi per nagi pat ba nagi nongpang day na mar bagi riam hagatu jing riam jongki. Bat ngila pa nang te doktor la ni nurse la ni kumta na mabangi Ithuh ya riam. Dapi pet surak, dapi pet ya ki polis ki bayang surak, peniat ki kali ki dan ke uniform. But ni Ithuh klem da kali ngim da kali pide pulit na em abangin nya kali daw peniang yap yang bet namangi yo baudan ke uniform pindepet ba ki plida ki dan lakajong ke uniform pipet ki brio baro ki dan lakajong ke identity ka bapau shabar ka bapen Ithuh yaki ya ka kam ga bagi tray na ni na ga jaka ga bagi wan te day na kata daw nga kwa mga naong ifi ubleiru adien ba ula pen yangi hadien bola siuspa ya jing jingi ukwa ban pen Ithuh yangi siya ka perthay ka bagan jaman sim bangidan laga jong ka jing yo ngidan laga jong ka rukom ka jing ubleiru pen kop angi di ki bakraw kanang ban pen tip siya ka perthay ka bagan jaman sim bangiday ki khon ki jong blay nan ang biang ini kektian sa jisen ka mga lakren haka voice message ka baladap nakaliang ka perthay ka bagan jaman sim kadan ka bagan jaman sim ka baday no blay kadan ka bagan jaman sim ka baday no satan but hagini ki artali ki perthay ki bagan jaman sim kidan ka jingyo Iangi
ki ba shakru yo play hagani pertai nakata ngan pen ibiang fikin diat shoy ke bangin ya biang shikman ngapen iba ya ki brio ki bala don yo Jesus Christ agajing im junkie la fi pet ba ya ki brio ki bala don yo jisu agajing im junkie kila don ya ka wai ka nongrim bat kata ka dai kat kum ke city shiki Ephesus kalau nong ko beningkong na dukut khat bakhat lai khat sau kong hauru mapi apabila yo ngau ya ke ketien de jing shisha bat apabila ngejru la shan sharp ya pi dau men se mkhot jong ke jingkular kani ke ketien ke dai ka bakrau palat ha ka bible ka bang kwa ba kum ki banget wat langim yo I da ka bakenja do nrei ha ka bakenja men sim hadin mangina pediang yo Jesus Christ ngidon ya kani ke sharp ka ba nganut ban ong kani ke sharp kadai ke sharp ka bakenja men sim kaba usaitan ru yo I men sim paman ki yo I wat ha ka hima ka jong blai ru ka dan ka jing yo I mamangi ngidei ki baladan ka sharp ka jong men sim ko jong blai hadukat nu kalong ka badan kam bangin tip ya gani namar kani kan yarap yangi ba bangiya ni yang ile chini shita nginum dan jing shep ting namangi tip bangidan ya ka sharp ka jong blai ha ka jing ka ba ar ngalapan ifi kani ka dai ka bangala jukran bon sien ba bible bagata ka ba ar ka dai ba ngidan ya ka hak jong blai ha ka jing im jing Nabi pet ba ga Bible ublay Quran bahaya gani. Ba yo way po way ubalayo jing penim. Umyang shu aga hok ka jaw. Ngimla ba niyang khmat jaw blay aga hok ka jingi lani persya igi bo jingdum daga hok jingi. Ngayo iba ujob uday beriu ba hok hadu kata-kata. Renda bu saitan uyele uyo bet banyele igi jing im jaw. Nakataga daw lebih pet ba igi jing im jingi. Langi yang aga hok jingi nginum la ban yang. Haka bangin ya chikmat aga nigi jing im. Aingo yu blay ba. Ka Bible ka ong ka shiti ka baar ki koren kul nong besan. Lebih pulir khat baar pukui ka ong. Namar yaw ta ubam simla tip ya ka pop. La penlong ka pop na ka benta jangi khnang ba on penlong ka hok ublay. Yangi. Nga kwa bapin yo igani kaktin namar ka hok jong blay kadai ka way na kibangi kenkor palat haga Bible. Pipet ba haga Bible pipet yu khon serong auria hadin ba ulami no nalaga jong ka yeng bat ndaw lami no nalaga jong ka yeng piyo I kumno ba upay siya kakardan jong isniang bat ula pay siya kakardan ka buladay iya kaban yap tenray ukala ka bamut u ndit benriyo uwan pai shala yeng bat u ong ngalet che yeng ngan ong I pa ngalale pop ya ga beneng bat ya ke kmat ga jame te u ong ya gine kikten ngan let pai biang che yeng bat ngan sha shu ban khot ya nga u khon jong un ren pelong tang shakrin dalet u pa umare shwa kudup yu do yu ong Bible bat u hukum ya ki shakri ban walam ya ka jankup ka bakotam. Fikitu ka jankup ka kren ya ka hok ka jong blay. Ka bau ay haway pa way ubanget. Fiyo iyang to ka dan sa kasati ka kren ya ka jing shan shop ka jong mansim bakot. But nga kwa ngan ong ifi ka dan kani ka dak ka bapaw shabar ka jankup ka bau blay ula ay unu konsarong auria. Namar klem kani ke jankup unumla setia bandrung serta yeng keberan ke jing kawai keberan ke jing kemen unumla ke keren ke beneng menginumla setia bandrung watch beneng ladang yeng daga hok lejong ladang imut banlet daga dak daga jing la lejong daga jing ngihap anio ke seti ngihap anio ke jankup ngihap anio ruwa daga juti ke betamai kita kadai ke bangan syukwa bangan peni finang ni sasisian naga pentajong kikat tugat ni let's say kiba mjukham yo snow ye gaba kum gane jing hikai na shat puli gane ktin ge jong play nga yo I ba kane ga hok jong play fika ka kraw pala ga jing em jong breo
Finom yo ai ru aga jing im jong fi. Lepi dua show play. Lada kampat don kani ka identity ka po play patch fi. Ban yo ai no play ngi hap don kani ka jan kup. Ban kata ka degi jan kup jong ka hok. Ngala puli fi na ka city jong ki nong rom. Kala nong ka besan ka dekat ka bakat nyo ngan puli biang sisian wang. Namala dada kata ka jing ringkang ka jong tau wei. Kata ka jing yap kala sensyar daw tau wei. Da khamtam shibon ken kita ki bapdiang ka jing kenrai ka jong kata ka jing ai. Bat ka jong kata ka jing ai jong ka hok. Bat kata ka jing ai jong ka hok. Kinyo sensyar haga jing im daw tau wei ubau Jesus Christ. Day daga hok jong blay. Bangiyo ban sensyar haga ni ka jing im daw Jesus Christ. Ngakwa mentagasngi bangan keren kendiat biang i gani ka hok jong blay. Pinapuli ka siti sigi nongrom brokaway. Kambo ni kadai bau absel Paul ukwa ban pensyai gi banget. Bamdan syu wairu bahok. Mdan. Pipuli ka siti sigi nongrom nang balay. Upen syai kata bamdan syu wairu ubahok. Mdan. Badai na kita kadaw ublay ule kumno ngan puli pinang ni wong nakadakot ka ba lanong ka balay nakadakot ka ba arposan ya ubalabu pa ublay banlang ka jing penyesuk daga jinghet hagas nam jong singa bay nagtin ban pen pau ya ka hok jong u nakabenta ka ba map ikita ki pop ki balale mensyua haga jingya sya ka jong play. Sebab ay nagtin baong ya kaban pen pau ya ka hok jong u haga ni ka por ka bamenta ba ulong ba hok ba ubo pengsan ru tau ba don ka jinget o jisu. Pikidan ka nagtin baong ban pen pau ya ka hok ban pen pau ya ka hok. Uble kwa syu ban pen pau ya ka hok jong ngi namar ngila lepop bat ngila do leno ay ya ka buram jong play ong ka tegal nang ka balay khat ba arpulay. Nakataga daw Jisu an maniyap alaga ding fna padaga snam jo map ini baru pun kesan ini. Bat napi puli bahaya gini kaong ba unyo pen pau ia ka hok jong. Ba unyo pen pau ia ka hok jong. Pikata ka dega ba ublay kwa ban pen pau siya ka nega pertay. Mdi syu ia ka hok brio. Mdi syu ia ka taga hok la jong. Nan gi brio gi sarong ia laga jong ka hok. Dan gi baong banyak pingan ang hok mga. Ngajiyos ngawi ki priyo ki bakop. Nagi siyong hiyang. Bagi siyong banyak pingan at jingin senga ang hok mga. Ngangam jit hok. Ngangam jito. Ngangam ju lamler. Ngam ju taray snail. Ngam ju kwa igi jong kiway. Ngam ju le ke igi snail. Nga hok mga. Bat ngi. Des ngusarong igi taka hok la jong. Bat hadu bangi do no igi hok ka jong blay. Ngimtip baka hok ka jingi. Hot kadan ko bakadai ka badon kaman im ka jing im ka babet ka bahok. Harikin mau pimla pin ksan syu da ka hok jong pi. Ngi don kam i ka hok jong blay namar kat kum ka Bible. Baro ngila lepop. Baro ngila dole na ay ya ka buram jong blay. Ong bet no ngim don ay syu ka bangila ban pin ksan kamal jong blay. Day tang bau jisuan maniyap. Wan utaw bom sim na tip i ka pop. La penlong pop yu na kabenta jingi kanang ba an penlong yingi ka hok blay hau kata ka dai ketien ka jong blay ka bangala puli bonsin but ngakwa ba pin scout ho ya gani jing shisha ba lada pimut ban shakri yo blay haga perthei ka bakin jaman sim habaki min sim baman ki patch fi habaki hima ka jong blay ki angel ki patch fi ai kin yo I ba piyang haga hok ka jong blay ka ba piyo da ka jingai haba pipediang yo Jesus Christ. Hadukat do kan ega don kam ega jing im jing. Maju sungutanat ban pen I ki brio nang ni naka shiti shiki nong rom ka lanong ka ba shipho tangini puli uang kum ni. Ko para banget ka jing ko air hir ka dot not jonga ba ka jing duwai jonga ho play. Naka menta ki Israel ka lang ba on pen imiki.
Namar nga flash pang jonki bagidan ka jing sngas shirham na gabentaw blay. Hare om kat bakum ka jing tip. Namar habaki ki bom tip nga kwa bakan na rung na pikat agaktian. Namar habaki Israel ang Apostle Paul kilong ki bom tip ya ka hok ublay. Perkat bahaya kata agaktian. O Apostol Paul ubadai u Jew. Ubadai u brio ubaong naga hak kaba naga hukum ngamdan jing rem. Ubrio ubadai uba mi naga yeng naga udai Pharisee. Udai naga jaj Benjamin. Ubadan barak ka hak aga jing imjau. Hare uneu brio na Ukran ya ki brio ki badan harom. Uang gini kiktin. Uang namar nga plasya pang jongki kamot sigi kon Israel. Sigi Jew. Bakidan ka jing sngaw shirham na kabentaw blay. Tang ba kimdan ka jing tip henry om kat bakum ka jing tip. Ka jing tip ya ka pet ka ong kumno dekat babot. Namar habakilong kibom tip ya ka hok jong blay. Bana bagi persyang ban pene ya ka hok la ka jong hi. Kim shim la pen ko ngu ila de ha ka hok jong blay. Namar ukris ulang ka jingkut ka hukum. Ya ka balang ka hok ya way pa way ubang het. Fi hang ni finyo i ya gani ka ketien ka baong. Namar ukris ulang ka jingkut ka hukum. Bon ba bamla pediang ye gani gedkhat. Wat ki besyakri blay. Nga ikum ba kimla digest kimla pediang ye gani ketien. Ba uji sukris ulang ka jingkot jangka hukum. Nga khlem ong mga ong wap supal hagani gishiti. Ba brio baro ukhlem ksansyo. Daule alot dagi sipa hukum ru unumla. Nama daga jing tip ego hukum kapan ki eme ke pop. Baru jisu anjing nega percaya ban ne ayu. Ketan ketu khat naga Bible. Lesi nga poi syata khendiat namar. Habang keren nga sengot ho badan ki brio ki bamla ban peipang igane. Fi nga syupen i khendiat igane namar bayo Islam. Na syukwa ba pinkin mau ya gani ketien. Bau jisu ang ngalenang kebesan Matius kedekat kebekatnya wang. Wat mut mangalawan ya gaban pendam no ya ga hukum lanai ginoi tu lupa. Ngam sim lawan ya gaban pendam no hakaketing sikong Henry ya gaban pen scam. Kani ke translation ang ni kejing pen kelah ni kala bakla sibon Namar kaklem ong bau jisu uan ban pen scam. Ka ong bau jisu uan ban pendep ya ke hukum. Ndah bau jisu uan syagani ke pertai uyap alor ke dingfna. Uong ini ketien la pendep. Badai uong la pendep. La pendep ya ke jing dawa ke jong belai paro. Kat eke jingka ake temple balai. Mdan isu kebalaban ka yangi abangin leja khamat jang balai. Nama ngimi yang sudah ke hukum, ngimi yang sudah de ngi yang de jinga ai. But uan ban yap. Ubam tip eke pop la pelang pop na kabta jingi khaman pelang ike ha ko balai ho. But ngakwang anong fi ujisu klem wan ban pen scam. Uan ban pendep. Day mau ubala pendap lut ya ke hukum berakawai. Ula pendap bat nak takadau song ya ke hukum ke batamai nga IFI. Bagi takalang bapinya iit paralok. Ngatan ubawan kali utu lawyer wan kali uang ke hukum ke bakangsan uang ke hukum ke bakangsan kalang kene men iit you try bo blade jame daga donut jame barak. Bat daga mensim jame barak bat daga jingla jame barak. Ka ba ar kalang kata men iit you paramarjan ko mela di hagini ar ki hukum. Las din ni ki hukum barak. Kamot la pendap lut ki hukum barak hagini ar kata kalang hagajing iit ke jawblay.
Nakata daw ngakwa nga nong fi gani par ba Philippines ngot ho ba kani ka city ka bang puli mentan ka jong Paul sige nong Rom ka ba uap sa Paul uong hangi namaru kris ulang ka jingkot ka hukum ia ka balang ka hak ia way po way banget kamot ngiyo ia ka hak day daga jinget today hangta ngayo I bagi pabon ba kidang don na haga jaka ka ba ban pediang ni ngam nyo benye ko hukum ngam ong mga wani ka ban kren benye ka taga hukum ay ngo you blame taga hukum hari walit kilat lada peniyang lut ego hukum bala na pimut ban le lut ego hukum bro ka way nganut ban ong bomdan ru way banut ban yang dan way ru ubala ban sana kamacho play ay ngo you blame bo jisuan ban yap alo ka ding fna ngasngungo palat buwan ay ngi ka hak ka jo bada jing ay ngi yo pediang ka hak ka jo play Anda siyanungin po'y mentagis ngi siyanungin po'y. Lalangi persyang man peniyang na kajing le ka hukum. Namarkat kum kajing thaw jawab so Paul gal tiawang. Namar kajing le ka hukum. Marda kajing le ka hukum. Barongi haba kajing tim. Wang ta ka siti siki gal tial nang balay di karba sipaw. O namarkat ki balong na kajing le ka hukum kilong hapo kajing tim ken. Nakatagadaw ay ngo ublay bangi light nakajingtim. Day bangi pitiang yu Jesus Christ baru ay ngi ka hok ka chomplay. Nakajingat. Bakit ka hok ka chomplay ka kalalang ka identity ngi. Mdaday etang siya kaminsim paman rewat siya kaliyang chomplay. Bau pet siya ngi uyo ingi dan ka hok ka chom khuan chom Jesus Christ. Ngimiyang siya ka hok chom no. Ngiyang na ka hok ka chom Jesus Christ. Meritang kataru ko bapan kesaningi kamat jomplay ndan nagaway pan tagadaw nga kwa agin ng por bapan pediang ng kiten kapag pan ifi man nagisngi ba ka jingpenem ka hok jomplay kada ka identity kada ka durga bapaw siya pertay ka bakin jaman sim biki minsim ba man bagi pet yung ingi don ng shop ko jaman sim ko biki minsim ba man bagi pet yung ingi don ng jan kup ka hok siya nga naong visa kaway de kaktiyan ngidon ru iya kasnam ka tong Jesus Christ yang aba de pi katkum na kaktiyan ka tong blahi kasnam ka tong Jesus ka trekam singap ngan puli finagabado ka angkum niya lanang ko basan jong kinong room na rudkot beningkong namar kata bala pengsan ngi de gajinget ngi dan gajing suk baru blay do try jingi Jesus Christ da urung iyo ay gajing lamprang nga gajinget siapa ka ni gajing ay bangi yang ban ngi snokmen singap nga puli bat ngi snokmen ha gajing kermen ya keburam ke jong blay nga kwa bapinyo iya gani bakat kum gani kaktian ke jong blay ngiyo ya gajing lamprang da kata gajinget siapa gani gajing ay kumno ngiyo ya ka banrung siya kata gajing ay ka balang kaket ke jong try ka bawang sisi nang rom kalanang kebesan Pin puli na ni kaktian ke jong blay na siti siya ki Hebrew ka ang gini kaktian singap ngan puli yapi nakanikitin ko jong try. Wang agalanang ko bisipaw ko bakat kanday. Naman kita ko para bangit. Habang inang gajing slori ka banlet, si kita gajaga kentang, da kita kesnam ko jong Jisu. Da kita kalenti, iya ka balapan kentang nam ta jingi, kalenti ka batamay ka baim. Lingba kita gajingka, kita galang ko met chao. Piing nga naman pa ngamyo sibon ko por bangan panifi gani. Harikan mau ka jing chao ka snam ka jong try. Ben maap iki pop jangi. Para bala sat ingi de snam. Ngidon ka dak jong ka snam ka jingim.
Kene ke snam kedai ke bemahap iki pop cengi. Pada ke snam lapan khoit iki pop ke berim ke cengi paro. Pada ke snam ke kuang anong fide da ke snam. Badang yai map yang i hadu mata ke sengi. Takdau Petras wang ke siti ke benengkong ke jauh. Lapin puli wang iki ni kitien. Nagalanang ke benengkong ke dekat ke bekat perawang. Apa fitip ba om daki iki besep da ke rupalam da ke kesiar bala sius pa yang ini nak jinglang jing betala kepala IT peteng ni kikpa rede ke snam ke bekodon kum ke jong khun lang berat klem pop klem thobria ke jong kurisken pi gamot de ke snam apinda ken mau ingin ke snam ke jing im jong pi malang ke por pi de vintip ke shiti show yanes pi puli ke shiti ke benengkong ke jong yanes pi puli nak lenong ke ba wong ko ki khon hep jonga nga tho ini ki eropi bapinom laptop de la daw no laptop ngi dan ken yu side baru jis chris ubahok ban mau hiru ulang ka kuna nam ta ki pop jengi badam tanam ta jengi henry na ka benta ki jonga ta perthai nga kwa ba pin sot ho ye ne gktien balarangi laptop ngi dan yo jis chris ubala penjawi ka snam na ka benta jengi Takdau fi da fi ya agani jing em da fi kwa iban yo ya ke jing job aga jing em jong fi pi fin tip aga bakan jamin sem pi don ka identity ka banin ko nga kreni ke jing penem bala ceiling ka ba an kreni ga hok jong play ka balai nga kren chapang gani ke snam pet ngan chipen fi kan diat Hot nga nam da kren bon gani snam na mar pilas ngot ho. Pet nga pipuli na ga Bible ka ong kumne. Nalnang ko bakat kitab jimpen power khat bakat way ka ong. Henry kila job no maki yo ugumot yo satan. Namar kata ka snam ka jong tau kun lang berat. Bat namar ka ketien ka jing pla jongki. Kim simla iet ka jing im jongki. Jenado ka jing yap. Fiki job no maki kamot ki banget. Ki job yo setan. Day da kasnam kutong kun lang berat. Kutong Jesus Christ. Malaga por ba setan umut ban mudu yingi. Malaga por ba umut yiga ban penramingi. Ladangi nget bat ngi kermen bat ngi dayo isai. Bangidon yaladi yiga snam kutong Jesus Christ. Dandau ban penramingi. La ban penuet ingi. Namar ngidon na gijing map ke jong try. Pagkataka day ka dak ka papaw siya ka bakin jaman sim. Way pa way udan ka manabit snam. Narangan siya bet yung katagkatien. Way pa way uday manabit snam hapaw siya kariyo play. Kano ka baklemdan jing snam kamdan jing map. Singap ngan puli fi na Bible ka ong kumni. Siti ka jongki Hebrew ngan puli naglanong ka ba kendai ka ong igini kiktin ngan puli nagdakhat ka ba kat kendai ka ong. Namar ndaw Moses ulala kren ni hukum baro auto pailang baro kat bakum ka hukum. Ula shimi ka snam ka jong kuan masi Bagi belang. Bagi ka bat unyo lang berat. Sauhan. Bagi hisap. Bola senret. Ia kata ke kitab. Bat ia tau pat lang barak. Udah orang kanigalang ke jutang. Kanigalang ke senam juga kata ke jutang. Ia ke boleh lah hukum. Fi. Tapi pet bah wat naduk ke testament ke berim. Kanu ketiar. Kanu wat ke ketien ke hukum. Tan kami ada senrai dengan senam berat. Namar kanu ke bam day senam, kamlang ke bapadiang hendak khmat coblay. Msimla Ithuh do blay. Ya kanu ke bakhlem day senam, wat nadu ke hukum, nadu ke pojong Moses. Kani kita lepa ke bau blay pen pa hukum ke serngiyo. Bahagi ni kisngiya bangi syakri blay. Tongin tip ya kani ke jing shisha. Ba mdan ke ru ke bau blay u Ithuh ya ke jing im jengi. Henry tanggani bangi dani ke jing penem
Idon iko hak ko jong play. But bang idon ia ke senam ko jong Jesus Christ. Wali mut baki ksot ki Ithuh ibi bidon ak tu balang. Wali mut bau play pet shapirut dak dur jong tu balang kaniam ke bidon. Kala bakala palat kata. Klem dan na Bible ka weiru bau play Ithuh kumta. Ithuh ia ki beriu dak dur jong tu kerteng balang. Pila bende na kanu balang ka bahe na barit na bakumno kumno Ithuh ia kata balang jong fi. Ka bau Ithuh ka dai bidon na eme ka sham ka jong men sem ko. Bidon na eme ka hak ka jong play. Bidon na eme ka snam ka jong Jesus Christ. Kata ka dai ka identity. Ka bau play uburam palat. Dapin pet yang ni ngarang don chu bangan hikai fi. Dapin pet hang ni fiyo i ni ko jing shisha. Kata ka dai. Fiyo i ne em. Bam don ni ka banau priyo ka bau play Ithuh. Ka jing penem ka dai ka jong play. Ka jing shan sharp ka dai ka jong play. Ka hok ru ka dai ka jong play. Ka snam ru ka dai ka jong play. Dan ai ka jong priyo. Bau priyo laban sarang. Dan ia ka bahagian ni ka pertai ka bau play Ithuh. Tengah nget ni poi siya ka waipat ka jing hikai. Ka bayadai bat ka ni ka juhi kumno la Ithuh ingi. Lasi ka ni ka dai ka bakodor. Ka bangan pen isyapi. Kata ka dai. La Ithuh ia ki priyo. Ki besyakriyo play. Da ka ni ka waipat. Kata ka dai. Da ka jing pen sle. Ka jong men se makoy. Kani ka dai ka way na ki identity. Ka bapen kentit. Ia ki bodjing dum. Ka bapen kenyo. Ia ki kut jong ka jing dum. Ka bapen kelumaro. Ia ka hima jong usaitan. Da ka jing pen sle. Ka jong men se makoy. Ngan syukuran kan dia coba begini pula Bible. Ununu brio, ubala priang Jisu, ubala dan ke hok jong play ke senam ke jong Jisu. Ununu brio badan ke jingpen sle jong men se makoy. Yau tau brio la Ithuh. La Ithuh. Dua ke pertai ke bakan jaman se. Yau tau brio la Ithuh da ke pertai ke bakan jaman se. Pada banga ongi kata kektian ngakwa bangan dapan ifi nga Bible. Tangi ni puli na ke gospel ke jong Lucas. Ngan pen ifi na kalanong ke besaw. Pipuli na kadekhat ke bekat pra ndaw Jisu le irong ke temple. Upuli kani kektian wang umensim utrai uhanga. Na baula pensle ingai ke banyalap ke gospel lagi beduk. Ulap hak yang ban pen bena ke jing pelat agi belaset bendi. Pada ke jing pen pej pat agi bermatla ban pelat no ia ke belaban ke sitam. Ban pen bena ke senem ke bediang hun ke jong trai. Ulah kli kata ke kitab baula no pat au nong sumar bat ulah syong. Tiki khmat jong kata ke sinagog baro. Kelane agi hau. Fika ni kektian kabang ngapuli yang ni kadai. Bahabo Jisu syaba unmi siya ni kepertai. Ulit rung haga sinagog hang tayo po Nazareth. Bat upuli kini ke kitab Isaiah na kini ke benta. Ban Ithuh siya kibriyo. Ba udan ni ke jingpen sle kajong mensi makoy aga jingyam jaw. Ndaw la dep Ithuh igani ukuran ni kaktiin ke jong play aga tu ke sinagog. Paro ki pla ki lingo ia ke jingkren jaw. Namar ki yo sngau kaya per na garukom kren jong kitu ki. Nang ba niya mga tu kapor. Piyo i hang ni baki brio ki sedang ban Ithuh yu Jisu.
hagane ga jing ya nanti wat abuda na ga synagogue ro kisnang man Ithuh bau jisu u ya per na ki wepan namar udane ga bor ga jong men sema khoi sedan ki priu ga bakwa ba ki priu ga Ithuh hagane ga perthai da ga bawat i ga jing pule ki babon da ga bapen shitom ba ne pule bandan ki degree ki babon but baga perthai ga Ithuh iki da ga tak identity kabalong ki academic ka bagi don na ne ka jing na jing start ka bagi layo ngam pen ram ka ta de ka biang la da pidon hari kan mau ka kam da don e ka jing Ithuh kam da don e ka jing Ithuh la Ithuh yo pol mde e na mar bau de start la Ithuh yo pol ma budon bor ki so ki Ithuh yo pol ki ong yo jisu ngi Ithuh yo pol ngi Ithuh ro de mde bau don degree de budon e ka bor jong men sem ko la Ithuh yo Petras dagi ksuat tang daga serngi yo jong uru ke kia de namar baudan e jing pen slam de budan degree wat yo Jesus Christ ang nga puliro ki brio ki Ithuh de budan e bor ke jong men sem ko tadaw nga kwa ba nga pen shay fi gane ngan pen e fi gane ka pen kong ka jing pen sla jong men sem ko ka pen Ithuh ye brio ka de ka identity ka ba kan jaman sem ka ba kraw palat bagi brio ki sngot ho ye brio ki badan yo men sem ko bagi brio ki sngot ho yo brio bamdan na magana ko bora po jongka pengan pule fina ka jo nong basaw Lucas ngini pule nag khat ko life away ka ulawan arsut sa Kapernaum kasnang Galilea bola hikai ki snagog kila snogin dit e ya ga jing hikai jong una magktien jong u kalalong barka bor katakin dai ga bangi kwa ban yo agini sngi toy crunch sang sudah crunch su not jingi kai rek ktien gi shlo tang ktien ka khlem long ni ga baong kila kindet ya ga jingi kai namar ka ktien jong u kalalong barka bor kita dai ga bangi kwa bandan agini sngi tang ini pulelat Hakataka sinagog teladon ubriu badan gamin sim bom khot ula pertada ga ktien ga bajam e ngi don kam ayubat me ko jisu ban Nazareth melawan klang ga ban penjat ngi nga Ithuh ya me u e melong utaw ba khot jo blai u jisu tu la snang u on wat jam me mi no na u kum ta ba tok so ula pen klon ni u pedeng ula mi no na u mshim la pen sniwi e ru e me u la jaga jing sngalongo ikibaro kila ikren lam parlok kida ong ko kumno gani gakten na badaga hukum badaga bor hukum igi men sim bam khoj kiru gi mino ka jingbana shapang jong u gala le shaman gi jaka jong ta gari kleng saudong fi ka taka de ka bang ko an ong fi la Ithuh yo jisu de men sim baman baudei ukres jisu sneng wong wat jam pensange pe no ni piti balay jisu umsha namar ban pen banayo jisu baudeyu nong pen baudeyu tao o Messiah ndede ki soit dede ki brio balayo ye jing penem bar ki soit ki Ithuh yo jisu ki lenyar ki yam ki lenyar ki kerpadio kada ko dai ki Ithuh baudan ye ka bor ka jong play ha ka jing emjo nga kerpadi figi be yos nga winga gini ka por kamlong ko ba e banyo e jing penem banyo e jing shan sham kamlong ko ba e banyo e hokko chong play kamlong ko ba e banyo e snam kamlong ko ba e ro banyo e jing pen sle o men sim ko ka chong e ha ka jing ang not ka jing trang ma ka jing sliang ba on Ithuh ipi ha ka ni ka perthai ba ka perthai ka kan jaman sim nget kini kala long jingger khu tungin ya aingo ya try ku try kini ke por nga dap na ke jing sngo ya me play ma aingi ni ke jing hikai ber penlong ken try kini ke brio bikin la ken try nang ni shkmat man shem me ke jing penem ke beshisha bikin na yo e kini ke bangi hikai ken try knang bikin na ya kini yo e ke jing job
haga jing em changki kerteng gedong chi sung idwai amen ben amen to blem ker khui pi ko blai shibon